kubor nagaslem jong udongsan Hima. Kumba sao pongut Nongbylla kidang Sahkut Shapo Hadien ba kaladon ka Jingtwa hakaway ka tunnel kabrang shna bat ka bajrong kumba sao poinsan kilometer habdeng ka Selkiara bat Dandalgaw hasurak ba Bramakal Yumonotri ka bahab ha Uttar Kashi ka Jala Uttarakhand ha Sngi Ublay. Kini kinong tray kibdang pentray kani ka tunnel ban penpoy ka air oxygen kila Sahkut apo mentala lai Sngi. Kat adu mentara Sngi kat kum kita long kubor balayo. Long ba kinong yarap kidang penkuit ikiling kot lingkai ban poy si kita gisau pongut bila Sahkut apo. Laya tu ruba menha kala Sngi Ublay kinong ai jing yarap kila yo ban ya keren bat kini bila Sahkut lingba ki radio headset bat kila pentip bakidan ha padeng ka jing shngan. Badalit ru ban prung ya ki bam kidi lingba upaip na ka benta jong ki bat kumjuk ru ya ka oksigen hagi benta ke bala Sahkut kala air. Hadu menta kinong ai jing yaram kidang ya tray borba ban say ya kini kinong tray bala Sahkut apo balaong bakin i yanu shadin. Nak leong District Disaster Management Officer Devandra Patwal ka Uttar Kashi bala pentip ba 4 yanu baru sao pongut kidang dan hapdeng ke jingsngan haduk mentah.